tu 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 tu. Ngam shem pyrkhat shisha bapit kumiyanga Watla ngabun ki jingduna Pynban pidiyanga habanga nujor bat ngam long ieid hakas paka phew Hynrei kita baro phim shem Khublei shibun Phi Jied Ngan burom ya phi lenter la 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 ka lawei kmen ngalarei phim ngadang mut phim mitianga Pynban kamlong kumta nga shem palat yanga ngam tip naduh mynshwa Khublei shibun Phi Jied Ngan burom ya phi lenter sngi la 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 ka lawei kmen ngalarei phim phi long kum jingai sngiu bha ha ka jingim jonga dak da jing sngiu gu shisha ba phi ieid dianga Khublei shibun Phi Jied dianga ngan burom ya phi lenter sngi la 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 ka lawei kmen ngalarei phim ngam don kas pane haja bangan pinbit ya phi Hynrei Phi Jied dianga phi damon sngiu bha Khublei shibun Phi Jied dianga nganid bad burom ya phi lenter sngi la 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 ka lawei kmen ngalarei phim min dilan nga